U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew u la pyntip ba ka sorkar jylla kan sa lum ïa ka jingïalang jong ka kynhun ki myntri ha ka taïew ka ban wan ban shim noh ïa ka rai halor ka jingpyntreikam ïa ka roster system jong ka job reservation policy hapoh ka jylla. U Myntri Rangbah u la pyntip ïa kane hadien ka jingïalang jong ki seng bhalang lem bad ki kynhun bapher bapher ha Ri Lum Garo kaba long ha ka sngi Saitjaiñ ha Circuit House Tura, ha kaba haduh 18 tylli ki kynhun ki la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ban ïatai halor ka jingpyntreikam ïa ka roster system bad ka jingbishar pynthymmai ïa ka reservation policy. Ïa u Myntri Rangbah la synran da ki myntri sorkar ryngkat u Chief Secretary bad ki heh officer jong ka jylla Meghalaya. Ka thong kaba khmat eh jong kane ka jingïalang ka long ban ai ïa ka jingbatai kaba bniah halor ka roster system bad ka jingtreikam jong ka. U Myntri Rangbah u la ong ba hadien ka jingai jingbatai ki la don shibun tylli ki jingkylli bad ki jingpan jingpynshai ïa kaba u Myntri Rangbah u la dep ban pynshai ha khmat kita ki dkhot. Kiba bun ki dkhot ki la sngewthuh bad ki la mynjur bad ngi kyrmen ba ha kine ki ar bad lai sngi ki ban wan, ynda ngi la leit phai sha Shillong, ngin sa lah ban shim ïa ka rai kaba ka kynhun myntri ban pynïaid shakhmat ïa ki kam kiba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka roster system, ong u Conrad Kongkal Sangma haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïalang. U Myntri Rangbah u pyntip ba ha ka jingïalang katto katne ki dkhot ki la pynsngew halor ka reservation policy bad ban pan jingpynshai halor ka komiti kaba la thung da ka sorkar. U la ai ka jingpynshai ba ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei ki la ai jingmut ban thung da ka expert committee ïa kaba ka sorkar ka la mynjur ban leh ïa kaba donkam. Ka kam ban thung ïa ki dkhot ka komiti kan sa sdang noh shen ïa kaba yn sa ïatai ha ka jingïalang jong ka kynhun myntri. Hadien ba la dep ban thaw, ka komiti kan sa pynlong ïa ki jingïasyllok bad ki kynhun bapher bapher bad leit jukjat sha baroh ki jaka jong ka jylla bad kan bishar ruh ïa ki jingthmu jong ka reservation policy bad kiwei kiwei. Ka komiti kan sa phah pat ïa ka kaiphod ba bniah sha ka sorkar jylla ïa kaba ka sorkar kan sa nang ïakren shuh shuh ïa kane ka bynta. Namar ka jingsngewkhia jong kiba bun balang, u Myntri Rangbah u la pynshai ba ka komiti hi kam dei kaba lah ban shim ïa ka rai. Ka jingmut jong ka komiti ka long ba kan ngam jylliew bad shim ïa ki jingai jingmut ki stad ki jhat halor kane ka kam. Ka sorkar kan sa shim ïa ka rai ïa kaei kaba dei ban leh bad kan long katkum ki jingai jingmut jong katei ka komiti. U la pyntip ruh ba ka kynhun myntri kaban sa ïakynduh lashai taïew kan sa shim ïa ka rai bad ïa ki jingtip baroh halor ka roster system, yn sa pyntip sha ki paidbah ba kin sngewthuh kham bha halor ka jingtreikam jong ka. Today's meeting was attended by our cabinet colleagues from Shillong, and the Chief Secretary and other officials were also present, and approximately 18 different groups, NGOs, unions were invited, and they attended the program, attended the meeting. And in this meeting, the objective was mainly to give a detailed presentation on the roster system and how it will work. And after seeing the presentation, there were many queries, many questions which we had clarified, and most of the members have understood and are quite comfortable and convinced. And we are hopeful that in the next 2 to 3 days' time after we go back to Shillong, that formally we'll be able to take the decision in the cabinet to move things forward on the implementation of the roster. During the discussion, there were also some members who had raised issue about the reservation policy. They had also raised questions about the committees that have been set up, and we expressed and explained to them that in a democracy, that since the informations are very, very large in nature, are very complex in nature, and require expertise, all the committee members had recommended that an expert committee be formed. And based on the suggestions given by the all-party committee, the government had agreed on putting up a committee of experts. The process of setting that up will start very soon. We will be taking up the matter in the cabinet. And once this committee is set up, this committee has been, or will be asked to consult and meet as many stakeholders as possible, make visits to different areas, take the opinions of people, go into the background of the entire reservation policy, not just at the state level but even at the national level. And all the cases that have been gone into when it comes to reservation policy. So detailed exercise will be conducted, and based on that, the mandate of this committee will be to finally submit the report to the government, and based on that, the government will then decide on how to move forward. So some had raised concerns, so we clarified that this committee is not a decision-making committee, it is a to move things forward on the implementation of the roster. During the discussion, there were also some members who had raised issue about the reservation policy. They had also raised questions about the committees that have been set up, and we expressed and explained to them that in a democracy, it is important for a government to give ample space for people to express their concerns and their opinions. And hence, in the all-party committee meeting, a suggestion had come from all political parties that since the informations are very, very large in nature, are very complex in nature, and require expertise, all the committee members had recommended that an expert committee be formed. And based on the suggestions given by the all-party committee, the government had agreed on putting up a committee of experts. The process of setting that up will start very soon. We will be taking up the matter in the cabinet. And once this committee is set up, this committee has been, or will be asked to consult and meet as many stakeholders as possible, make visits to different areas, take opinions of people, go into the background of, to different areas, take opinions of people, go into the background of the entire reservation policy, not just at the state level but even at the national level, and all the cases that have been gone into when it comes to reservation policy. So detailed exercise will be conducted, and based on that, the mandate of this committee will be to finally submit the report to the government, and based on that, the government will then decide on how to move forward. So some had raised concerns, so we clarified that this committee is not a decision-making committee, it is a committee that is meant to study and go into details and give their expert opinion on the matter. And only then will the government accordingly decide on how to move forward. So this clarification also was made, discussed for a short time, but most of the discussion was revolved around the roster system, and we gave a detailed presentation on it, and most of the members are satisfied. And once we are able to officially take the decision next week in the cabinet, details of the roster and all the presentations that were given will also be shared with the public so that people can understand what it really means. So those were the discussions that were made. Thank you.